kaperte katerwa hangi tangi jingting daki tangi jingkusolai don bun gibru ki ba im haka depression minda kamdam lele hakane ke jukaba minda banya kaba menshua ka ki report jongi doctor baro ngiyos ngo but don bun gibru ki ngop haka depression haka jingsosi but bon gibru kim nang shuban le kumno haka jingem jongiru de ha kum gini ke jinglong jaga jingem jongi ngidon kamben ngap ya ujisu bala ong haka gospel jongo yanis katsau harpo hingyu ka jingsuk ngan ino batpi ko himmen ko para ujisu lawan haka ne ka parte ban ai jingsuk yangi ban yalum lang iki bruyu bala jat ban yalum lang iki bruyu bala sausi sau kenja ban pen ko di ki jing mong babun ja ki bruyu ban palai ludi ki bruyu na ka jing tin bad ngi don kam ban sautu ya ka jing shisha ha ka jingem jongi ngi don ka jing light lud tang how jisu na ka daga dau jisu hi ula ong ha ka gospel jongo yanis katsau ive what ko slai what snow diao nget how ubale nget hangaru minta larangi pe bale bon gi buryu ki ngop ha bon jai ki jinge kumne na marba kila hiarno na ka jinge ha ubale na mar ki kam kongu ya ka surba sawa saudong jongi na ka social media na ka prate saudong jongi na ki buryu saudong jongi ki bam pat don shisha ya ka jinge ha ubale jinge ha ujisu but na mar kane ka daw ngilaban yoi bun ki inka sem kila jot om don jing sukshu hapadeng ki kimi pa om don jing sukshu hapadeng ki kun gikti om don jing sukshu hapadeng ki himmen ki para ban minta ngilaban yoi bun ki bru ki wad bun ki saudong ban pinjatai ya kamen siam ka batu jonki henry ni don kam ban sautu kada vai kaba bhatam kaba ngidevan wad hakane ke juk kaba minda kalonga dawai jonga bane kawan lemba ujisu kris padu jisu uttarwa hangi jingsuk shisin bangi pendima yake jingede jongi badu jisu shisin bangi paino shaw jisu ngilaban yom mad yake baro kaba kibangila pinja lemba ke jingim patar jongi bon sin balengim jiyotia balay bon sin ngi dom ngi betar bon sin balay ngi sausi na marba ngila pinja ujisu naka jingim